Kubor nag-shlem jong unongsan hima. Ningkong ni siap akan pau jing sungu yoblay rai kenrat bah ladan ringkat lembat ni baru kumki nongelam jong ka parti NPP bat kiwe du ki nongelam jong kiwe ki parti ki bakan thup na ka UDP ka PDF ki don du ki nongelam ka kongres kumot lagi ba kilawan ban aji persyan yangi kum kandidat jong ka parti NPP namta kami by election hangni po khatlai mau kena constituency te nakaliang jungi hingi ay kublay ru ki nongelam jong ka parti nadu chief minister ibalong national president deputy CM ibalong i vice president nangta isa sumbahalang dahar ibalong i minister jokopor balong working president te bat kiwi ki nongelam jong ka parti kiba la wan ban yarap lam yangi hangni po ka kani ka by election hang te po mor kaneng te kumju ay kublay namta ki MLA jong ka parti ki MDC na ki HDC bat na GHDC ki bawan ban ai kershan jingkershan lam yangi hakani ka kenti te ngasu ban penparu ka jing ai kublay kerpang na kamta ki nong kershan ba hi baro ki bar don haman ki shnong man ki dong jong kani ka khatlai mo kaneng constituency ki ba lashania bat ki bala ai ka jingkershan yangi hakani kenti na kamta ka jingkelah te ngasu buram hadu kata-kata yaki ba kila shim yakani ka rai ka ba lesi ka baha namta jongki bat ngaso ban ong bakani ka jingjob jungi hakani ka sngi kanam dei ka jingjob jungi kum kandidat lane jong ka parti lane jong ka government dei ka jingjob jong ba ka khalai mau kaneng constituency bat ka jingjob jong ba hakani ka jalame ka ai bro kawai nakamta ban wanra ka jingkela hakiliang ibobun so buram bat ngi ai kublay kerpang i parlok MDC belalong senior bahak te ko HDC tadi ba laprang bla ko ingilong parlok kandidat ru mata nam tadi di by election ndre songsi baklempoi syaka thong jingjob ndre ngi kemen bat ni sungsngan ba idon lang mai ba hakani ka tim jongi hakani ka UDA ka mingkhat te ko HDC te ngakemen ya kata ngundan jing kasyong baik haki leaders ki jongi ke ka bahatam kin rai maki ni kloi be ban pediang kanu gajing betha nak kaliang ni ki he nongilam jaka parti bat kumju ru ka bakhat du ban syai ki ba ka nongrim ka bakham kongsan ru ka bangi kwa ban ra ni ka pol ka long ba hakabai de ba kumnu banang pen khlan shu ki kendon ki ba fair hakabai de ka 6 schedule kilai i menta kan don kan ni ka 125th constitutional amendment te nak benta kan ni ru ngi kloi ban ya trailang ba ka MDA government ba ki kendon ki ban wanra kan ni ka amendment menta hapo parliament kinlong ki kendon ki ban